Don ki niam ha ka pyrthei, lada phi mih na katu ka niam, kin beh ruh ïa phi na ïing. Ym dei tang ba ki beh, ki da ong ruh artat ba phim dei shuh ka khun, u khun jong ngi, phim dei shuh u kur u jait jong ngi. Don ki niam ha pyrthei kumta. Ki don ki niam, wat lada phi mih na katu ka niam, phin leit sha kawei pat ka niam, kin da leh beiñ ïa phi ruh, kin da shoh ïa phi ruh, bad kin ym sngew ei ei, namar ki pyrkhat shisien ba phi la mih na kane ka niam, kam bakla shuh wat lada ngi shoh ïa phi, kam long pop shuh wat lada ngi shoh ngi bom ïa phi. Phi long nongpop uba dei hok ban leit sha dujok. To ngin pyrkhat kumne. Shu buh mynta uto u khun ne kato ka khun, ki bakla ba ki mih na kato ka niam, ki la kylla long nongpop namar ba ki la mih na kato ka niam. Balei ngi shim ïa ka jingbishar ha kti jong ngi? Balei ngim shah ïa uta U Blei jong kato ka niam jong ngi un bishar ïa ki ha ka sngi jong ka jingbishar? Balei ngim ailad ïa uto U Blei jong kato ka niam jong ngi ban bishar ma u, ban bret ma u sha dujok? Lada ngi long ki briew kiba pyrkhat da ka logic, da ka nia, ngin jin da la dei ban ong kumne: To khun, me la mih na kane ka niam, pha la mih na kane ka niam. Te hashwa ba phan leit sha bymjukut sha dujok ding, ngin ïa ïeit katba nang im mo khun. Ngin ïa kdup, ngin ïa ïeit iwei iwei katba dang im. Namar lada jia lap kata ka sngi jong ka jingbishar, ngin ym ïakynduh shuh. Ma ngi te ngin ïa leit sha bneng bad uta U Blei jong ngi, ma phi sha dujok. Ka kham bha ban leh kumta em, kham bha ban ïa ïeit em katba dang im. Kdup ïa u da bapli, nai beh na ïing nai. Kata em, dei ban long kumta em? Ka niam aïu kane, U Blei aïu te uba kum une, uba tang namar ba phi mih, phi ïeh ïa nga, phi ïeh ïa uta U Blei, uta U Blei u phah ïa phi ki kmie ki kpa ban bom, ban shoh, ban tied, ban beh na ïing. U Blei u blai sang u te de. Sngewthuh triem sang u te u Blei. Nga sngewthuh triem shisha. Ïoh lehse phi dei Khristan, phin ong, ai nguh ïa U Blei ba ngim don ha kata ka niam. Ngin ïa peit mynta. Ngim leh kumta. Hynrei ngi don la ka jong ka rukom leh kaba long thik kum kata hi. Kaba ngi pyrkhat dei tang ka jong ngi kaba dei. Kaba nyngkong ngi Khristan ngi pyrkhat ka jong ngi ka dei. Para Khristan, kane ka niam jong nga kane ka dei kaba dei. Kiwei ym dei. Lada phi leit shata, duhai. Lada phi leit shata, ngin ym ïakren shuh. Ngin ym ïakren shuh. Ngi don jingsngew te ba u leit sha kata ka niam, ba u la leit sha kata ka niam. Ngi ruh ngi long kumjuh, kajuh ka mynsiem. Ngi kham duna lehse ha kata ka liang. Ngi beh, ngim kam khun kam kti, ngim kam kur kam jait shuh ïa u. Namar ba ngim kham da leh kumta, hynrei ka spirit, ka mynsiem ka dei kajuh hi. Tang namar ba u ne ka Ki mih na kato ka niam, ki leit sha kawei pat ka niam. Kam mut ba ngi dei ban kyntait ïa ki ban long ki khun ki kti jong ngi, ban long kur long jait bad ngi. Kam mut ba ngin leh kumta. Shu buh mynta, lada u bakla u mih na kane ka niam, na kane ka balang jong ngi, u leit sha kawei pat ka balang. Shu buh lada u bakla bapli. Ai yn ïa peit U Blei em ïa u? Ai un peit U Blei te ïa u? Lada u poi sha dujok, ai un peit U Blei kein. Ngi dei kiei te ba ngi kyntait ïa u bapli? Ngi dei kiei te ba ngi isih ïa u, ba ngi isih ïa ka? Ha ka jingshisha, lada u sngew dei ba u la lap hangne kaba kham bha, pyllait ïa u te. Ïoh lehse ka dei shisha ba u lap shisha, ba u kham bha ma u, ba u kham bha kato ka jong u kaba u lap thymmai, lehse ka dei shisha kata. Ne phin ong em phi, kaba dang thymmai hi te kam dei, kaba rim hi kaba dei. Mynno phi pyrkhat ba phi rim, naduh mynno? Shu buh mynta ngi dei ki Protestant, ngi dei u Presbyterian. Shu buh mynta ngan sdang naduh u Presbyterian, naduh u Protestant, naduh u Martin Luther, mut ban ong. U Martin Luther u dang mih na ka Balang Roman Katholik. U dang mih thymmai em? U dang mih thymmai te. U mih na kaba rim, kaei kaba rim? Ka Roman Katholik. Ka Balang Roman Katholik, lehse ka lah ban ong ba u bakla u la mih. Hynrei ma ngi Presbyterian, ma ngi Protestant baroh khoit, Balang U Blei, lane kano kano ka Balang Protestant, ngin ong em, u khlem bakla, ka dei ba u mih. Ma ngi kiba don na kane ka liang ngi ong ka dei u mih. Katai kaba dei na kata ka liang ka ong u bakla ba u mih. Kam kut tang kata. Hadien jong u ruh dang mih biang. Don pa don ba mih. Nangta une uba la dei lypa u Lutheran, un beiñ ïa uto ba mih na ka Balang Lutheran jong u. Ba ngin ong shisha u bakla phi ba la mih, u la mih nangto. Uto pat uba dang mih u ong nga lap ïa kaba thymmai, nga lap ïa kaba kham bha. Uwei u ong nga lap ïa kaba kham bha u mih, uwei u ong nga lap ïa kaba kham bha u mih, uwei u ong nga lap ïa kaba kham bha nga mih. Wei hadien wei, kawei hadien kawei. Nangta poi haduh u John Calvin, u mih, u John Knox, ki sdang la ka jong ka jong. Nangta une u John Knox uba long u kpa jong, nga lah ban ong, wat la dang tip ha, phi lah ban pynbeit ïa nga ha kane ka bynta. U John Knox u dei u kpa jong ka Balang Presbyterian. Lada um dei nga pan map. To, une u John Knox ruh u mih u sdang la ka jong. U mut tang katne lah biang. Don sa uwei pat uba ïohi kham bha ban ïa u, u mih biang. Bad baroh kine kiba sngew ïalade ba ki dei kiba rim, ki beiñ ïa kito kiba mih. Baroh kito kiba mih na kato kawei pat kaba dang dep mih, ki beiñ ïa kito kiba mih thymmai. Kumta lynter haduh mynta. U Balang U Blei don Ki briew kiba mih na ka balang Presbyterian ki leit sha ka balang U Blei. Don kiba long Presbyterian ki leit sha kawei pat ka balang U Jisu, ka balang U Kpa, ka balang U Mynsiem Bakhuid. Kiba nangne ki beiñ ïa kito kiba mih, ki pynrem ïa kito kiba mih, kim ïahap satia ba ki mih, bad ngi ong ïa ki, ki lap bakla, ki lap bakla. Ngi ruh shisien ka sngi, ngi ruh kiba kam kiba dei barim, ngi la bakla te shisien ka sngi. Lada phi ong kein ba ki bakla, ngi ruh ngi la bakla shisien ka sngi. Don lei na pdeng jong ki briew kiba pyrkhat, em, kine kiba mih dei kiba klim niam. Ngi pat shisien ka sngi ngi la klim hi te. Namar ngi la klim te ïa ka Balang Roman Katholik, baroh baroh ngi ïa mih na ka Balang Roman Katholik. Ngi ïa klim hi shisien ka sngi. Lada phi pyndonkam da ka ktien kein, lada phi ong ba u bakla, hynrei u bakla shisha. Hynrei u bakla shisha u Martin Luther. Ki Lutheran ki ong em, u khlem bakla. Bakla shisha u John Knox. Presbyterian ki ong em, u khlem bakla. Ter le ter le ter le ter ka long kumta. Bakla kiba mih. Na ha kano ka nongrim phi ong ki bakla kiba mih thymmai, katba ma ngi pat ha ka por ba ngi mih ngi khlem bakla. Hato phi ïohi ba ngi khlem pyrkhat da ka logic? Hato phi ïohi ne em ba ka niam ka paralyze ïa ka logic na ka jabieng u briew? Ngi khlem pyrkhat. Hato ka Balang Khristan mynta ka dei, ngi ong, oh, ka niam Khristan dei ba dei, ka sdang naduh, ka sdang naduh Jisu. Ki briew kiba bud Jisu ki dei na ka balang Jiw, balang Judaism. Ki ngeit ïa u Jisu. Bad baroh ki Jiw ki beiñ ïa kine kiba ngeit ïa u Jisu, bad ki khot ïa ki ki Khristan. So ka sa mih ka niam Khristan na kine ki briew kiba ngeit ïa u Jisu, kiba dei ki Jiw, ki mih na ka balang Jiw, na ka Judaism. Wat la da ha kato ka por lehse kim khot ba ngi la mih na ka niam Jiw, ngi dei ki Jiw hi, ngi don ha kane kajuh ka niam namar u Jisu dei u Jiw. So ngi ruh ki dei ki Jiw, ngi ïai sah sah ki Jiw, wat la da lehse kim khot dei ba dei ki Khristan, kim khot dei ba ki la mih. Hynrei kine ki bym ngeit ïa u Jisu ki khot te ïa ki ba ki la leh, ki la sdang mynta ka niam kaba khlad. Kumta te ki khot ïa Kam Apostol. Ki Jiw ki khot ïa kine kiba ngeit ïa u Jisu kiba sdang ïa ka niam khlad. Ka long kumta lynter na kawei ka pateng sha kawei ka pateng, na kawei ka pateng bynriew sha kawei ka pateng bynriew. Une uba long mynta un ong u bakla, une uba mih. Lada phi mih na ngi phi bakla. Une pat, don pat uba mih na u, un ong pat phi bakla, phi mih na ngi. Utai pat ruh ka long kumta lynter. Lada phi ong uba dang mih, uba mih na ka balang jong ngi te u bakla mo, ka jong ngi te kaba dei. Ngi ruh ngi ïa mih hi te shisien ka sngi. Na kata ka daw ngi ïa long kumne. Ngim ju dep por ban pyrkhat bad ngi beiñ ïa ki bapli kiba mih. Ngam ong ba ngin ïa mih balang ho, ïoh phi ong ni ngin ïa bah te ïa lap ban ïa mih balang, bad no, nga khlem ong ba ngin ïa mih balang. Ha jingshisha lada phi mih hangtai ruh, poi hangtai em, phin ïohi sa kawei ka dang duna. Poi hangtai ruh phin ïohi sa kawei ka dang duna. Phi mut hangne ka biang. Hynrei sa kawei ka dang duna. Phin lap, oh, sa kata ym pat don. Phi don ha kane balang, phi don ha kane ka balang kiba baptis da pynngam um, ngi pat ngi khlem pynngam da ka um. Uba ïohi kumta un mih. Une pat uba don la pynbaptis mynta. Utai pat uba dang, uba join lem bad u, bad u ong, oh, shu ba baptis sa ka um, pynngam poh um. U khlem kren thylliej pat. Mynta sa ka kren thylliej. Dang hangta ïoh ruh ïa khie ka thma. Mih pa mih biang. Sa kata, sa ka kren thylliej dang duna. So u mih noh u balang kren thylliej. U sdang u balang baptis, u mih u balang kren thylliej. Nangta mih sa kiei kiei, mih sa kiei kiei, mih sa kiei kiei. Oh, ngi la ïakren thylliej kein ha kane balang jong ngi. U mih sa uwei pat u ïohi, ade, ka ong ba ngi dei ban ïasaid kjat. Namar ka Baibl ka ong ngi dei ban ïasaid kjat. Jisu ong lada ym said, lada mem shah Petros ban said kjat ïa me, mem don bynta lem bad nga. So ngi dei ban ïasaid kjat. Ka mih ka thma hapdeng jong ki. Nangta u mih biang uto na kato kawei ka balang kaba la pynbaptis um, kaba la kyrwang thylliej, mynta pat sa ka duna sa kawei ka jingïasaid kjat. Sa u mih noh ka balang said kjat. Da la mih ka balang said kjat, mynta ngi sngew la biang bha ha man la uwei pa uwei u pyrkhat ba u dei beit. Te la wan sa uwei pat u ong, ade, ym dei ban ïasaid kjat, tang ban ïasaid kjat. Don sa kawei, ha ka por ba Jisu dih waiñ, ki dih tang da kawei ka pela, tang da kawei ka khuri. Ym dei kawei, kawei, kawei. So, ngi dei ban ïa ha ka jingdih waiñ sakramen jong ngi, ngi dei ban dih tang kawei ka khuri. Uba lap ïa kata, u ong ngi dei ban leh kumta. Kane ka balang jong u kam ka ong em dei kumta, ngi dei ban leh kumne. U mih noh bapli, une ruh, u ïohi sa kata duna, u mih. Phi tip ne em, man uba mih, u ïohi ba kane kaba khlaiñ. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ym don ka kynhun niam ha pyrthei kaba janai. Phi mih nangne phi poi hatai, juh hi, phi poi hang, phi mih nangne poi hatai, kajuh hi. Phin lap ba ka dohnud jong u briew ka dei kajuh. Phin lap hangne ruh ïa kwah rhah hi, phin lap hatai ruh kwah rhah hi. Phin lap hangne hooid lah ban ïapher, ha kane katai ka rukom leh niam, ka rukom leh rukom jong ngi, kine. Oh. Ngim ïasaid kjat. Oh, te ha ka Baibl ki don ha por u David u ong, ai ba Nabal duitara ki charity, ngin ïa mane ïa U Trai kumta. Ham balang jong ngi khlem leh kumta. So ngin mih da kawei pat ka balang, balang duitara. Ka long kumta lynter lok ba ïeit. Bad phin lap ba kawei pa kawei ka balang, la ka dei ka balang duitara, la ka dei ka balang Mynsiem Bakhuid, la ka dei ka balang Jisu, la ka dei ka balang Kpa, la ka dei ka balang Trinity, la ka dei ka balang Oneness, la ka dei ka balang Seventh Day Adventist, la ka dei ka balang Catholic, ngan shu ong beit kumta. Namar ka long kumta. Ha kawei pa kawei ka balang ngi don hi la ka jong ka jong ka jingduna. Khamtam ïa ka dohnud u briew, kajuh ka jingkwah rhah, kajuh ka jingduna, kajuh ka jingtharai sniew, kajuh suda baroh khoit. Ngi shu pher tang ka jaiñ niam. Kane ka niam ka riam kumne, kane ka riam ka riam kumta, kane ka niam ka riam kumne, kane ka riam ka riam kumta. Ka dohnud pat kajuh hi. So, ngam ong ba ngin ïa mih balang. Ngam ong ruh ba ngin beiñ ïa kiba mih. Lada don u bapli, u balei u mih, phi tip, u mih tang da kawei ka daw, u kwah ban ïoh jingim bymjukut. Kata ka dei ka daw ba lada u pyrkhat ba hangne ïoh jingim bymjukut, lada ngam leh kumto, lada ngam pynbaptis da kaba pyngam hapoh um ruh, lada nga ïoh jingim bymjukut, un ym leit shuh shatai namar shim por ko, hap sa leh sha kine kitai, dang bun jait bun sker, hap sa kane dang bun. So bha ba lada u sngewthuh ba u ïoh jingim bymjukut, un ïai sah sah hangne. Hynrei namar ba mynta la wan ka ktien kaba ong, oh, dei ba baptis hapoh um, pyngam hapoh um. So lymda pynbaptis, pyngam hapoh um, ym ïoh jingim bymjukut. Oh, te ban ïoh jingim bymjukut hap ban mih em. So balei ki briew ki mih, balei ki briew ki mih? Kawei na ki daw, don shibun ki daw, kawei na ki daw ka dei, lehse uto u briew u wad jingim bymjukut. U tieng te bapli, ïoh ba um pyndep ïa kane, um ïoh jingim bymjukut. Ïoh ba um shong sngi hangne, um ïoh jingim bymjukut. Lada shong sngi hangne, um ïoh jingim bymjukut. So ban ïoh jingim bymjukut dei ban shong sngi ha kane ka sngi, dei ban shong sngi ha kane ka sngi. So phi tih sha trai jong ka dohnud briew, balei ka long kumne? Namar ba ïa wad ban ïoh jingim bymjukut. Kawei na ki daw, don shibun ki daw. Ki don ruh katto kine ki daw namar ba ïa jhagra, ka jingbym ïa sngewthuh jingmut ha kato ka kynhun. Namar kane ka daw, namar lehse ka dei ka kam pisa, namar lehse ka dei ka kam kyrdan mo. Kane ruh kawei hi, ka kam burom, ka kwah burom, ka kwah, kane ruh ka dei kawei hi. Ki don shibun ki daw. Hynrei ka thong jong kane ka video ka long ban pyni phi kumno ka niam ka pynjot ïa ka jingim briew, kumno ka pynsniew dur ïa ka jingim briew. Ka pynsniew dur ïa ka jingim briew ka long kumne. Uto u briew ba mih, ha jaka ba nang ïoh, oh, te phi la lap ïa kaba thymmai mo, kaba kham bha mo phi pyrkhat, namar kane ka dei ka issue jong ka bneng bad ka dujok te. Lada phi lap ïa kaba kham bha, nang ïaid shakhmat. Ngi dei ban ong kumta, dei ban pynïar jingmut ban ong, to, ngi ruh ngim ïoh. Hynrei lada phi sngewthuh ba phim ïoh jingim bymjukut hangne, te khie leit kein shata ba phi sngew don, ba phi sngewthuh ba phin ïoh jingim bymjukut. To ngin pynïar jingmut kumta te. Balei ngin hap ïa, oh, mih mynne, mih mynne te ka balang ka niam ka kha ïa me, ka niam kaba la pynkha pynheh pynphan dei ïa kane ka niam ha kaba la pynsan pynheh ïa pha. Ngi khim jingmut da ngi long kumto. To ngin pynïar ïa ka jingmut jingpyrkhat lada une lane kane. Nga sngewthuh ngi lah ban pyni, ngi lah ban ïakren. Ngi lah ban pyni, ngi lah ban sneng, ngi lah ban pyni ïa ka lynti ba ka long kumne. Lada kane kawa ngi long, kane ka jong ngi ka long kumne, kato ka jong ki ka long kumto, te lada phi sngewthuh ba ka long kumta, te ïa shakhmat. Hynrei ban ïa pyni, ban ïa kdew, kata ka dei kaba donkam. Hooid, donkam hi ban ïa kdew. Hynrei lada hadien ba ngi ïakren, hadien ba ngi la ïa pyni, ngi la ïa kdew, ngi la ïa kren. Hynrei u rai la ka rai ba un mih noh. Ngim dei ban long kum kiwei ki niam, kiwei pat ki niam ha pyrthei, kiban ong to da mih naduh mynta ham man dei u khon ïa nga, ham psiah dei ha ïung hini. Lada ngi long kumta, ngim pher na kiwei pat ki niam kiban pynsniew dur ïa u khun bynriew ha pyrthei. Nga kmen nga ïohi, nga kynduh iwei i kong. I don iwei ka khun kynthei, ym dei tang kawei, hynrei kawei na ki khun kynthei. I ïa poi kha noh bad uwei u briew na kawei pat ka balang. Te nga ong, phi, ka por ba ki ïa thuh ïa phi kita kiei kiei ba phi ïa pynbeit kine, phi sngew kumno? I ong, ngan sngew leh aïu, katba ki ïa sngew kein bapli. Ha ka jingïeit te leh aïu? Ka jingïeit ngi dei ban ïa kdup iwei iwei, i ong. Ngim donkam namar kato ruh ka juh hi, kane ruh ka juh hi. Ine i kong i ong kumta. Sngewtynnat te ba don ïa ba kum ine i kmie, i mei, iba sngewthuh. Nangta shuh shuh kata ka khun ka leit bud ïa uta u lok jong ka. Nga ong, phi sngew kumno? I ong, ngam sngew ei, nga pyni hi, te da la pyni, la ïakren, te ngi sngewthuh ba ka dei ban long kumta, so chalega, long la ka long kumta. Ngi dei ban ïa long kumta te. Hynrei don ki briew, namar i daw iba rit eh, lehse ngi ïa rit paid palat. U la beit shita, da ïa khian shuwa kane. Ri, da lut lut em em. Lok baieit, kam dei ka bun ka duna, ka dei ka conviction jong uwei pa uwei u briew, ka dei ka jingsngewthuh jong uwei pa uwei u briew ha la marwei marwei, ma u bad U Blei. Ai un leh kumta. Burom ïa ka rai jong uto u khun, jong kato ka khun. Burom ïa ka rai jong u kmie, jong u kpa. Burom ïa ka rai jong u kurim lane ka kurim. Lada uto u kurim u ong, te nga sngewthuh ba kumta kumta kumta, te ka long kumta. Phi sngew kumno? Ïakren ha ïing sem. Te ïakren kein, ïa poi noh ha u, ïa poi noh ka jingsngewthuh markylliang. Bad ïa rai kaei ba phi dei ban leh. Pynïar jingmut jingpyrkhat, ym dei ban ong na pala dei kane ka niam kaba la long, ngim dei ban long kumta. Ngim dei ban phong da ka niam na khlieh kjat. Kat haduh ba ngim don jingsngew shuh, kat haduh ba ngim don jingtip lem shuh, haduh ba ngim don shuh ïa ka jingsngew wat lada kiwei ki mynsaw. U don uwei u riewniam uba sap da ka niam ha khlieh kjat ka Baibl. U ïohi uwei u briew ba shah bom, shah tied, shah shoh ha surok. U shu thiah lyngktar kumto. U wan, u peit, u ïohi. Bad u ong te la dei ka por sdang jingseng. Phet noh. Kane ka dei ka pharshi jong u nong Samaria babha. Don uwei u riewniam, u Lebi, u riewniam. U khlem ïarap. Namar u don program de ban shakri U Blei. U don program ban shakri ïa U Blei. U klet ban shakri ïa u para marjan. U Jisu u ïathuh ïa kine ki pharshi, u kwah ban stress ïa kawei, ïa uwei u briew uba u nong Samaria. Phi tip u nong Samaria, haba u Jisu u ong nong Samaria, ka kren shaphang u briew u bym dei u briew niam, um dei u briew leh jingïaseng. Namar u nong Samaria u dei u nongshun jong u Jiw. So mar shen ong u Jisu nong Samaria, ki Jiw ki sngewthuh Ka poi shaei kane ka pharshi? Nong Samaria ka mut um dei u riew niam, u riew leit jingïaseng. U dei u apostate da ka ktien phareng. U dei u infidel. Hynrei u Jisu u stress ïa kane ka pharshi da kaba ong, dei une u briew uba rap, dei une u briew uba ïarap ïa une u briew ba shah shoh ha lynti. Une u briew u lum, u spaiñ, u sop ïa u, u tah dawai ïa u, pynsum pynsait, u buh ïa u ha ka ïing, u sumar ïa u. U Jisu u ïathuh ïa kane ban ïathuh sha pyrthei, lada phi phong da ka niam, ka jingtiplem jong phi, phim care ruh wat ïa ka, phim don jingtiplem shuh te. Sa une u riew niam u Lebi um don jingtiplem shuh, wat la u mynsaw une u briew. U pyrkhat, ha, ngan leit shakri ïa U Blei. U briew shisien la kup da ka niam ha khmat. Na khlieh kjat ka niam beit, un ïap ka jingtiplem. Wat la u ïohi ba kane ka shong nia, u ong em, ngim dei da ka nia, ngi dei da ka niam. U briew niam u ong kumne, ym dei phi da ka nia, dei da ka niam, ym dei da ka logic, da ka niam, ym dei da ka argument, ym dei da ka nongrim kaba shong nongrim, dei da ka niam. Ïap ïap, im im, hangne ngim tip. So ban long riew niam, ban long riew niam, ka long kaba ma lada ngi long, ngi phong niam haduh ba da ïap ka jingsngew, haduh ba ïap ka jingsngew, haduh ba da ïap ka jingtiplem. So ai jaka ïa ki briew. Ngan ong biang namar kane ka donkam. Ai jaka ïa ki briew. Ai jaka ïa ka jingsngew jong ki briew. Ai jaka ïa ka jingjied jong ki briew. Ai jaka te ïa ka decision jong ki briew. Ai jaka ïa ki ba kin kylla lane ba kin, ïa kano kano ba ki decide ïa ka jingim jong ki, ba ki jied. Ai jaka ïa ki. Ai space ïa ki. Burom ïa ka jingjied jong ki, burom. Long kumta, namar ngi khlem lah pynim ïa ki, lada ki don makna hangne bad ngi, ngi khlem lah ai jingim ïa ki. Lada ki lap don hangtai kaba lah ban ai jingim, ai kin leit te, namar ka dei ka kam bneng kam dujok kane. So to ngin burom, to ngin ai jaka ïa ki briew. To ngin burom ïa ka jingjied jong ki. Ngin pynïar jingmut ba ngim long niam, namar ka niam kan paralyze ïa ka jabieng logical jong ngi. Ngim long logic shuh, ngim long logical shuh da ki phong da ka niam.